meghalayapost.news. Ka showroom jong ka Frank Yamaha mentang sengi kelalaj bansam degi Shatri syagi Pulit ke Nongpoh police station si benta Jingiatrei lang berban ai men sim ki Pulit ki bapendep hok yala ka kamram ha ka ban ai jing Shatri syaki pajba ha ka jinglam ba Michael Kharhunai lem ga gnun kelalaj benya kendu ki officer ke Nongpoh police station ber kumju ru ha traffic branch bansam yek ting Shatri kenam ki Pulit kin yo ban penan kam hang ka por besyet ka sengi neslap ha ka ba kidang don ha ka kam ban pendep yala ka kamram kemalapun pau ba Michael Kharhunai beri utrai ke showroom ka Frank Yamaha ulong kani gijing sam ik Shatri kalong si bentaru ban ai gijing Jingiatrei lang berkatran Pulit berkham tamru ban ai gijing ro ya ki kam Shatri bakila Shatri na benta gijing singan ki pajba abasam ik ti Shatri la don kat lang officer in charge kanong Nongpoh police station Michael Marak officer in charge katana traffic Rubel Ali lama ki ki officer Pulit Very nice one. meghalayapost.news.